Omsning People Front. Kala pentip pai ba bahkan penlong ya ka jingil akai football kabala ai kerteng ka UPF Super Cup Football Tournament. Ya ka ba onsa penlong hambadan yelakai jong ka snong umran yang bernai kane kalempong yelakai football kan sedang nadu ka arpusan trik risau ar hajar arpusan ha ka ba ka bairung kan long ar hajar san spa. Uba Kidorius Dukhar, General Secretary ka UPF, bat uba Sumar Langswer, Sports Secretary, habakren sekilat pathai kubor, kiloong baka UPF, kalasim ya kanika sinjam ban pelong ya kanika tournament, kadai ke jingtrang ban ailat igi samla ki badon sab ha ka kami lekai football, na ka banta ki snong ki bahap hapo ka Umsning constituency, na kaliang ki nong peniat jong kanika lempung kilapan bena paj ba ka kunhun ka ban job ya kanika tournament kan yo ra ya kan kusnam ka ba silak tengka, bat ka bawan baar, kan yo ra ya ka song pisa kabasan po hajar tengka. Tenaga yang jongi ka Umsning People's Front ni ai kublai ya ki nong snong jang ka Umsning constituency hi borok kawai kerpang ya ki kun samla bat ya ki sport club paper ki bahap po ka Umsning constituency ngin sa pelong ya ka UPF Super Cup Football Tournament arja arpsan ka ban salong ha arpsau trik mentau benai bat ka jaka kan dei hapo ka badan football jong ka sport club umran yang bernai tinggi kerpat ia pi ki tim snong barok bapini sim benta kini ke football tournament ke bansa long mentau benai bat kajing temu jong kini ke football tournament ke long ban kentiu ya ke sport kam kerpang ya ki tim snong ba pini oben sim benta kam tam ya bakari ke tournament ke bapelong benta ke long baka prize kendi ke basilap ya ki nong job ti kajing temu jong ke UPF ro ban kentiu ya ka sport nang taruh bagi ni kun persya ya udrox balahir thma ya ki kun samla pat kum juro kiwi ki kam sekri ban kentiu ki emlang salang te habai di bakani ka tournament ka ba ngin sa pelong ngin sa IT HI sport secretary jungi in sa patai syai ya ki details ya ki jingdon kam ya gitu ki club ki tim sinong ki ban sa sim benta ku besibun ya pi ki press media ki bala yawan ni sngi te hak kerteng jong ka UPF People Front hak jingelam lenti jong presiden badan brom jingi isa David Lengdo ni nakaliang UPF ni penkre ya kani ka tournament ka UPF Super Cup ka mendai na bata ki khon samla jong ka dong ka than ka Umsning constituency ya ka bangin sedang nadu ka arpusan trek jong uni brai Oktober bat ngin penkut ya ka hak khalai trek ubnai November ki berjob agani ka tournament kinyo ya ka prize money ka balong silak tengka ka runners up kalong sanpho wajar rengkat ki trophies bat ki wi ki jing ai sobha nangta ka bairung hagani ka tournament kalong arhajar sanspa si team bat ki players ki bala banile ka ni kilong na bata ki tu ki club ki snong ki badan hapo ka snong hapo ka Umsning constituency ya wer ya pi baro ki samla lani ki club bat kisnong ki badan hapo Umsning constituency mafino ni simbanta hagani ka tournament nama kani hi kamdei tang ka tournament bangi squad ban penile kai hinrei ru ban penlong baki kena kin kiar lagi ni ki jingdi basni ki bamanta bila iman kapor ki lami mo ki la jelai te daga jingo ni simbanta hagani ka tournament ki bon ki kena kin yola jolenti te hadin kani ni ko apan ya thuru ya pi ba ka UPF ka pen kre ya ka youth camp na bata ki kena red ki banado sansnem hadu prasnem hadu ka khandaisnem ka bangin pelong ke ka kam arsen stio kata ha ka si thoding bat si sajan ka bandai lai banai kanthi na bata ki khna ka banlong hangte hapo madan hapo umsau nong khrai turf hangtu Maryland turf min pelong hangtu te kani ru ka wei na ka banta ba ka UPF ka sim ya kani ka sinjam ba namar boro ni juang udrox henry ka pat kalenti ka bangi kwa ban pelai khna kalong ba kin klet yo tu udrox kin kan mau ka sports ma baginyo akamet ka bakot bakya baginyo gijingbat jing perkat ka basai tena kata kadau ni kwa ban pelong ya kani ka camp rengkat bagini ka tournament ha ka jo ka por ten kmi lenti ya pi baro ki kmi ki pa ki numbers ki dan like ki posters ki city bangila pha ki snong soba ban sim kya ban phun ni bat ngin yo ban tip ya pi ya ki jingdan kam ha kini ki kam bat ru ha kini ka tournament ka bangin pelong mata